Khubor nakaslem jong Nongtrei Hima. Ka Office Jong Deputy Commissioner ke Southwest Garo Hills. Kalapenmi ia ka hukum ka ba Maham ya baro ki Nongtrei Sorkar hapo ka district bala Maham ban pendon kam ya ki account shimet haki rinsan social media hadien ka jingmi ya ka jinglong jingman ka bala ja menta haki ka tu ka ne ki benta jong ka than rilom Garo. Katkum ka hukum bala penmi daw Deputy Commissioner u Anandia Rachre IAS labatha ru ya ki Nongtrei Sorkar ba kimdei ban pha ya ki Khubor lingba ki sur ni ki audio lani ki durkhi lani ki dur lani ki we ki jingtho ki bala ban pen ki win ka hukum ka ong shu ba ki Nongtrei Sorkar ki de ban kyar nak ba bu jingtho ne ai jingmut Halor ki Jingjia ki ba yedei bat ka an bat ka suk ka san ki baja ha ki weipat ki district ni ki jilla ha ka rukom ka bala ban khta ya ka jing sngo jong ki pat ba ka jingmo jing perkhat lani ka jing penmi ki jing kan tho ha padeng ki benta jong ka imlang sa lang ka bala ban pin snew ya ka jinglong jingman ka bala long lupa ka bakhya kani ka jing betha ka trekam ha baro ki office Sorkar ki badon ha Southwest Garo Hills bat la betha ya ki he jong ki office bakin pentikna bakin Nongtrei ki dei ban bur renti bha ka hukum ka Maham ru ba lada unu ne kanu ki penkhen kinsha pengat ha ka an katkum ka an bayade nalor ka jingsha penshitom katkum ka Meghalaya Civil Service jong ka discipline and appeal rules 8000 khat khandai